Kene kaperthai basyang basa mangi kadai kaperthai kabaret Henry wala kataru laang ki starwat benia adu mentaman nepat kemla ban tiplot yaki jingdan jing em yaki jingdan ki jing thau ba pher ki jaka puta ki ba pher adu mentaman ne ki starwat benia kemla ban tiplot dan kemla suban batailot yaki jinglong ki jingdan ki ba pher hang ne po perthai bat kumta ha kene ka video ru ngan pen iya phi ya ki katuk ane teli ki jing thau ki marat ki ba shir khai ki ba amju i koi bat ki ba amju kham dawan mi hero shaki duriau chajrang duriau henry tang ki wan mi namar ba ki de jing thau ki ba ba ki ba rat ba bat ki ba shang ba jaka ba dum treu bat ki ba shang ba cha trai chang ka duriau malong kini ki jing thau ki starbat ni akemla ban batai namar ba ki starbat ni ru ki syam jenjar yala de simet baken li rong saki trai duriau badum treu bat ba kordet bat ba sosat henry anda kini ki jing thau ki lawan mi sejrang ki starbat ni ki suang lingwa bat kumjuru ki nang sang snong jangan ka perthai ki suang lingwa halor ka jingwan mi kini ki jing thau ba pher ki bangan sapen i hang ne ya phi mentah kene ka video kapen i patai halot kini ki jing thau bat laong bagi ni jing thau kim dan hakikat pule science jangki kena bat kumjuru haki internet ya kini ki jing thau am sim lalap henry nakalian cik startup ni ki lasu ong nakaba yo lese kene ka video ka basusnahi lene ki breu ki lasu edit lene ki lasu penriam da ubreu bat pen kelai tu jing thau henry ya ka basisha pat ki nong thailand ki laong omdei ka basuak henry ki de ki marat ki basisha bat menta ya ka kertang bapura lane ya ka jinglang jingman bapura cikin ki jing thau amdan batem manoru kine pat ki de ki jai maran ki bala jenlang thik kum ki khnyang ki bang si i haying asem henry kim de ki khnyang henry ki jai marat ki ba he bat ki ba embet haki jaka ki ba dum tlu bat ki ba emru haki jaka ki ba jeleu ba haduriau bat kumju ki em haki jaka ki badai tha tasam ya kine ki marat la tep kerteng kum kita ki giant isopod kine ki marat lalabha nak duriau dai tha kata Atlantic Ocean Pacific Ocean bat kumju ha Indian Ocean ru lalaban lab ya kine ki jaj marat kine ki jaj marat ki bambe dagi dokha barit bariam balong ru dan ke poropor bagi ni ki jaj marat la ki kendo yu syak wan rong syatrai jong ka duriau ha ka bagi ni ki marat ki dan kini ki marat kim salia yu syak ru ki daj bet bat ki penyap bet ya usyak bat kini ki marat ki laru ban ha hado kumba khan riu insi ka size jong ki bat kini ki marat ki long ki ba ma bha namar ba ki dan ya kamet ka phat ka ba bha bat deling ba ka jing kamet ka phat jongki ka sapalong ki baken la ban syang chak jaka ki ba jeleu bha bat ki ba dom tlu bat ki ba tengkhat la ban lap baki wan kiu sajrang chaka ha ka ba la ki myo bam su support trai duriau ban se ki habon wan kiu sajrang chaka sla duriau kum si banta ban wat bam kine ki marat giant I support kine pat ki de ki wi ki jai dok ha ki ba itriam ban pej bat pej hang ne phila ban i ki long thek kum ki sen la ne kita ki dragon ha ka ba babun ki breu ki la ai kerteng la ne ki la khat sen ya kini ki jai dok ha da ki dragon ki ba la mi biang sene spok perthai jongi kini ki jai dok ha la tep kerteng kum kita ki giant or fish bat hang ne phila ban i ba ne we u giant or fish balayo kem hapok kategori chili ubajrang handu kumba parameter udai artat udokha ubahedo tam na preng jengki ubalai i dak khmat jengki breu henry umdai pat ubatang ne uwe ubalaban he adu parameter henry dangbon kumkini ki jadokha ki balaban he palat parameter ru haki duria ba pher jongkane kasla perthai jongi susuru katkum kajing batai jeng starwat benia layetho bagini ki jadokha kide ki jadokha ki ba phala bha bat ke kata jing phala kini ki jadokha kalong ba kini ki dokha kila ban tep lano ujumai onwan namar ba kidan ya ki jad dekhat met jengki ki ba ublai no buna thau labu kerpang haki bat kumta kila tep lupa
ba hakano kasngi lane hakano kaporu jumai ru unwan kini ki dokha kilatep ong ki start wat benia bat kini ki jai dokha ki bamru yaki knyang ki barit baria yaki simprong ki dok haret ter ki badan pot duriau bat daru tingkat lada ki myo yaki ni ki jaj jingbam ki ba ki deban bam ki habanya le yaki merat ki bahe kum yaki octopus squid teng usak bat anda ki lajap ki sabam pat yaki hakapor bakini ki jaj dok ha ki kirdo bam te katto shwa ngalaban peni yaki katto kan teli ki video ki balayo ring syapo duriau kumjo hasla duriau yaki merat ki ba phalabha bat ki ba kham duna banyoi hangne hapo prathe jengi bat katto shwa phila sakhi bat nakaliang chakana channel tutorial ka karpat yepi ki paitba la pistotanat yene ka video sngobha like bat da subscribe ru yene ka channel bat ka bakham kongsan kalong sobha da share yene ka video khnang ba ki paitba babonu kintep yakum gini ki jajing thau ki dan lang hang ne po perthai hakabangi ru nge syong nge salang bat ki kini ki dok hang ne pat ki ba pi ki long thing kum ki khtung henry ka ba lingo pat ka long ba une ubreu anda ula dab bentang yaki na po ki beach une ubreu lo ra siyeng bat hang ne phla ben ki la bhala jan long sak ki khtung kum mangalong menne henry ka ba lingo ka long ba hang ne phla ben bo neu bre ula ai ba ite I dok ha ibala idang ang tik lani idang pan khi tik ka ktien bat di ka te ka ha ka ba une ubreu ula ai bat une ubreu ubala ring ya kan ka video ude unong Japan ba une ubreu ula lingo ba do ka tata ha ka ba uyo begini dok ha ki wan mi ha ki be cha snong jong u bat nakaliang chu ne ubreu ru simla tip ya kini ki jadok ha la khat karteng kumno ki wan mi na ki emba ka duriau ba kumno bat ki bamro da ki une ubrum simla tem bat nakaliang chu ne ubreu la share ha ki social media ba pher ba anda ki pai bar kle kan ka video ki laken det ba halor ka jinglong jingman kini ki dok ha bat nakaliang ki pai bar kum simla tep halor ka jinglong jingman kini ki dok ha henry nakaliang chok pi pat ki ba pe kini ka video yo let's say pi tep saya komen hapo chakane ka video